pej perlok unes sentiu upu hau benai Januari Februari bat mentang ngidon hang ne ban pen I happy ya kine ki jai sentiu ki tenat lada ngene I daka khmat breu ki dai ki rongli berhapo ki long rong violet bat kino ki bakwa bat ki itenat pins order nanga pej perlok mentang adon hakane ke jaka pej kene ka krem ka ba ima hadu kata te lada pi kwa ban pej kene ka krem aleh perlok wan sane pej kane sane ka ba jeliu kang bangam nut ken ban rung ya to yo I pej kane ka wairu ka krem ka ba ima pej ngan lai rung sapok mah ngan pen I psi sapok tip kalong kumno ki turism pada kiwan hakane ka jaka ken itna syaya ke jinglong jong kane ka krem ki krem ki ba per pe nang ne ka te ka wei stay ru ka de ka krem hi tang ba tip le stay thajnem sa pe sibiat mo pej katai ka wei stay ru ka don ka tliu kedon ketliu ketai stai persang banlek persang banlek stai nakan ne ketliu sangos yang tat chua nai daman like ta like niat pej ka krem ka ima barkaktin sane kami adai mo barkaktin jongi pios ngau mane ha ka video bang keren ketin sane ka dai la ka jong ketin te sane ki ong ka ketin nong trai te bat kini na nga keren ketin nong trai kini ki ba wan but yang ban wan kai sane ban wan kai sane ta kadau ni wan rung ki krem namar ba dangan wan tang mangamar wei ru ngam tip lenti ndai nak kadau ngawer ki tu pej ketu ka wei ru kadon ka krem kalong ke bakor ko ramadu kata kene kelenti pej subun kine ki aloe vera klaur kidon kini ru kidai kum kini ru kidai ki jai sentiu hi kidon ki ba thung ban pen itnat kidon ki sentiu ki badai tang ki sentiu kidon pat ki sentiu ki badai ki medicinal plant pej kane ka krem yo I sapo kalong kum tu te ngakot ngaware ki turism baro ki ba kwa ban wan sangkai sanesa West Khasil district nak kebantawan yo I ka jinglong jingman jong ki kro ki krem ki klau ki tap ba pins nga ba ban wan sane ban kontak sianga lane phila ban komen yanga tengan sai lam ya phi pej kitai ru ki krem pinda yo I sisa pinda ima pinda poi mar khmat sane ki krem ki itrim ha spo tangba lara phi pej tang ka phone ta hapo ka ne ka video ti pinda itu dale bhao je jai ha su ma oh tangba da khoru ramro isngot tanat ban ya chane ban wan kai sane ban wan kai pangat bat na ngakwa ru ban
le research nak banta ka jinglong ka jingman jong ka West Khasil district bat barok hi ka jela barok ka we thangila janlaj ya ka krem ngila don hang ne bat ngin kiu no nang ne sha te sejrong ya ka klau ngan pen iha pi ketuk ne ya ki species ba pinyo i ki badai phang ki botany plants kecil oh enak cik pek ngiat nang ne te ap mongan pen i habis phang wei u species jong ki botany plant pek une udah utri mo perlok ne kham tam nak benta ki to ki perlok ki bom jutip bau tri ulong kumno tu tri sene sibun ki tri pek ngan pen iha pi haduk kat no ka jing ima ki sia tri pek ki sia tri ki long kum tu mo perlok pek ngan pen iha pi ki barit bat ki bajrong ki sia tri pek stai ru kadon ka krem stu spok ru piu i ketu bayong-bayong ka de krem tambam tangila mi no namar ngila thaj ban yai kane krem kini ki tri ru ki don sibun ba pek ngan pen i pi ya kini ki sia tri pek pi ba i masha dot kini tila stom hi kini ki scan kini ki de ki sik ba ki babaha ban than jing than ki breu ki ba nang ban than kho ban than kriya kum ta ter la ban than da kini ba kini ki kham stang bat ki basuk ban than pe cha jrong kini ki jrong ba chane pat ki he ba om yadai kum sha snong jongi te kirit re sane pat ki jrong ki he ni we udah species ula terkhong ne te ngam tipsu udah tambah udah sentiu klau tambah ne pe la terkhong no ne tengem itu su udah sentiu ayu ne bang onga jejio uni udah hap katup jong ka hap katup jong begonia mo ne ngila ban khot begonia ne rektin jong ngi ong jajeo re haka scientific name pat ngi ong begonia jeo ulong bat sedun taru ne bat ujeo sibon ki jat species apa klau kiba ngiu i ki dei kiba long ban bam ki dei ki bom long ban bam kun ta ter kitu ki kena ru ki kwa ban bam lang yu neu begonia family ang nano jiao an pen i habis phang unai we sentiu unai sentiu hap ha ka thup jong tiu do mau mo unai ngi ha khaktin khasi unai tiu do mau tang ba dai kan tang unai sijat tiu do mau don ar lai jat tengah ko ban pen i tang unai sijat badai tiu do mau pen tang le poi biang ne kane kala dai ha ka bakut jong kane ka krok ka krem i ima ya kane ka jakarut ba ima bat itmat ki bom ju patwan chane habangi wan sang ya ki ne ki klau ki ro ki krem kamet jongi kalong sngo tenat sngo pangat
te kumta lada mangi ngilong kinong syun jong kini kiding kisik ngilong kinong syun jong kamariang kumta siay pat ngen yo yaka jinglong pengat jong ka suin beneng bada ke jinglong pengat jong kamariang te kumta gidon kam banyada na ke benta kamariang kenang ba ngen yo yak ler ka bekhuj ngen yo yak ka babaha bat kumta ter sibun kijing mentoy habang ngile yak kanu na ke benta kamariang ngidon kam ban le da ka bas ngutu bat ngidon kam ban pendon kam tang yakaba ngila ban don kam drengen ngem dai ban pendon kam tam na kumta kata yo la seba kan salong selen ka klau ka tap apo jong kaneka ri mi khalaya kaba kadai kari kaba paunam na kabanta ka jinglong jong ki klau ki tap pat ki kro ki kram bat kaba paunam na kabanta ki jing pangat te langba kaneka jing kram ka jonga kaba khandiat mentang la poi no artap te ngamla ban ong sibun bat na ngamla ban pen i happy ya barok ki species la ne ya ka barok ki jajing thung jing tep kumta ter te nga supen i happy tang kitu ki khandiat teli bat nga supen i happy khandiat ya kane ka jing ya lanti ka jongi ban ya kane ka klau te nga no happy parok ki perlo ki bapet ya kane ka video jongi sngob haban kersan dak ba subscribe ban pila ru ban like ya kane ka channel ka jongi ban ngano happy longba ka jing kersan ka jong pi na ka wai ka por kublai subun